Ki nongdie dohkha ki pynpaw ka jingsngewkmen ban ïoh plie biang ïa ki dukan man la ka sngi. Hynrei ha kawei pat ka liang ki la ud na ka jingbym ïoh ban plie ha ka rukom kaba dei. U nongthoh khubor haba ïoh ban ïakren bad ki ha basa dohkha ha Ïewduh, ki la ïathuh ba ka shem jingeh bha ïa ki ban die namar kim ïoh ka por ba biang ban plie. Namar ki dohkha ki ju poi ha ka por 2 baje bad don ruh ba ki poi ha ki por 3 baje janmiet. Ki la ïathuh ruh ba ki duhnong bha namar ki paidbah ki tuid bha ban wan thied ha ki por janmiet, ynda ki la wan na ki jaka trei, hynrei kim banse ban hap ban khang noh ïa ki dukan katkum ka kyndon jong ka sorkar. Ki la ïathuh ruh ba ka dohkha ka kham pher na kiwei pat ki jait doh, namar lada ym lah ban die, ki don kiba la hap ban bret noh bad don ruh kiba la shu die ha ka dor kaba tad. Kumta ki kyntu ïa ka sorkar ba kan nang pynjynsur shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jingkhang ïa ki dukan, khnang ba kin ïoh kham bun ka por ban die. Malu malam da ka ta san da mynta ba la shu lut kumne ni. Tang la kham shu biang ïa kham shu kom ïa. La wan ki nongkitlang ïa ki po sajur. La kham biang ïa. Mynta la ipin naduh mynsngi Monday la ïoh pyn la sngi. Ka por ba kam da thikna bi teng teng die pat die bha nang ka por dang dei por die ei la hap khang la khang hap beh customer ei. Kam da biang thikna da ka por. Mynta por da ka kam ka dor dohkha da kam ka kam rem dor dohkha. Nang kam duna dor kan berbot kam duna dor. Mynta da la kam rem dor. Ngi ruh ngim tip kan nong na stage shapoh ei hi na jong ma jan na stage hi. Teng teng nga poi duna mar, teng teng da bun mar kham duna dor. Da duna mar ka ki dor. Ka la bang kan. Ka mar ka bha beit. Nang ka poi da ka poi nang ka poi khyndiat eh. Nang ka mar ka bha ka bha beit ma. Mynta ka sngi da ka poi ka biang ka poi kam da duna kam da ei da ka da ta ruh. Nang ïa dap ita bynda ïoh bynda sam ïa ai. Ïa ngi te nongshong ïa ngi ba lai kwai ban lait ka por ma ju lait ma ka sngi. Ka mynta shong ïa ngi pynlut ïa la jong te ka lum ka lang teng teng ka lait ka wan kam pynlut ka ban nong kumne ka jynjar teng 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 nung dom la sa jngai dom don kali dei. Jynjar dom ïoh kali. Teng teng hap ïa kjat teng teng hap ta sing bahi sing sini satai gelong la jan hajan kan. Da phakhang 5 baje ro kin kham biang mynta saw shiteng teng teng saw shiteng 4 baje la phakhang. Awan la abe abe. Teng teng i kamar teng dang sakut dang sa. Hap donkam customer dang ban ïoh ban ai ban ïa die ban ïa ei. Ïoh la shu ban ïa die ïa die shu tu. La shu khang na bai dukan. Kamar la shu set bai dukan. Ka ba kamar kan ïoh kham lut. Ka la kham nang ïa ïoh ka la kham duna kan. Teng ïoh tang i shiteng kilo la ïoh kai shipua kan. Customer ki la sah ki por. Ha ki por 3 baje saw shiteng kumtu ki la sah customer da. Nang ki ïa wan long ki dang ïa wan kumtu ki teng ba phi wan la jingtrei. Ki wa hap wan teng teng kumtu da jingtai shuwa ïa. Hap wan thied thied ei. Teng da wan pan ben shu. Te wan teng da ïoh, teng jaka ban ïoh ruh ïoh shuwa ha la ha sha beh noh. Nang ka por ba dang snem bha ban die la ap dang snem bha ban die ah. Kata ban ïoh ka la ka jingdie kum te te ba ïarap ka. Long ka la ïa khmih ïa shong kumne la khmih im kai. Barabor kata te sngi ni ka mat ne te sngi puli sngi thang. Ka mut da la diem ta sngi ka la bha, la diem ta sngi ka la lut ka la biang. Ka mut da ka sah la shi sngi hap. Bret noh, don ba long bret noh, don ba ngi. Hap ïa die tat noh ba bri ba shi tat. Long ka sah bha te ka ïoh, long ka la ai la kumne sorkar ban ngin puli kumne ta ka long ka ïarap te. Mynta ngi la ïoh ba shi te ïoh ba. Te mut mynta sngi ki nga sngew ki ïa kren mynta kane ki ong lah ban thang. Tangba ki pynlait na tang ki mar bam te. Kiti ki ba die sni ki ba die ïoh ki ba die jai ki ba die kini kita ki. Kini ki ba die mar bam te ki ïa pynlait. Mynta hi ki da khan nang ki ruh ki la kham beh kham kloi. Namar ngi ïa beh ban ïa khator. Te barabor ngi mynshuwa ngi poi 2 baje, 2 shiteng ka poi ka mar. Mynta de te long ïa beh kham kloi te la ngi la ïoh pynïaid kham kloi. Ki dkhar kiba wan rah mar nang ki ruh la ïaleh jingkloi jingkloi. Te kata long kha kham ïoh la ïa beh lang bad ka por hi. Don phi jingthut teng teng ha ka block kali ni ka thut ha. Namar ka por kam ngi ka duna te. Ka long ka ktah ba te ka leit ka wan namar kam surok hi te kam biang hi. Teng teng ka don ka sngi ba ngi wan beit direct ka lait beit. Ka don ka sngi na la bun ba khang te. Ka ktah hi. Kan ïa ka imlang sahlang te ka ktah hi na ba ka ka por te ban ïa shong. Ka mar ngi ka mar im te. Ka da don ka sngi ba ngi ka long kumne kane batai phi. Sien ba ngi poi bun ka mar ka hiar ka dor. Sien ba ka duna ka mar ka kiew ka dor. Ka long mynta ka mar ngi ba ka dei mar im te. Kam long ka doh masi doh sniang ba kane isi dor. Ngi ka doh ha te ngim lah ban batai. Te mynta ngi die arspah la shi la shai da ka poi bun ka mar ngi die spah dor ko. Ka long kumta. Ka ïoh ka pat te ka long ka shong ngi ka mar put te mo ka la ïa ka ong na. Poi mynta ngi ning lah ban die la shai la die da wei ka dor. Ka long ta ka ïa ka jingïoh ka pat ka long da ka poi bun ka hiar ka dor. Kano kano ka mar ka jong ngi ke. Ba don hangne ha ïew ka ta ka kai. Itu mut ka ba. Ka duna ne ka kiew ka dor. Ki na Assam ba na Andhra Pradesh. Kine ki khaba ki poi na po Andhra Pradesh. Kine khaba khaba. Ki kharit ngi poi na po Assam. Ngan ong ngai ki. Ka dohkha ban ai shatei ki la biang ki long ki la start ki nongpynkhiah ki nongïeng. Ki la nang ban ai kha ha rukom ba dei. Long ma ngi hangne ka ngi khep ïa ka um da ka la da ka ïap ha um ka sniew noh ka dohkha. Ka donkam hi ba du kha hi namar ka mar bam ka kwah hi ba kan bha te. Te mynta da phi buh ha um to ka teng teng ka la ïap surok la shu ai kha on ne ka lam kam bha shu ïa kata. Ka bha hi ba ki ba da leh hi ma ki nang te. Kam ong ma kine ki ba ri ki jong ngi ri ki kim nang ban ri. Ïa ka jingri ki nang da ba ka picking ki jong ki ka duna te. Long ba ki ka jingri ka jingri ka duna te. Jong kane ka lockdown te kumno ka ïoh ka hat jong ki mynta kane ka. Te don ka por busy, don ka por tang 4 baje la kha. Ka mut ngam ka dei ka chi ka kha. Ini ki nongshong. Teng teng poi mar ba block ka dei. Te teng teng ka poi 3 baje. Te 3 baje kan poi ka mar. Ni tang sei pat sei. Te long ka kha. Long dang ïoh te ba jia mui malak te. Te ka ïoh te long ka ïa ma du ka tong. Don oxygen shu te. Long ka ïoh kan dia malak ka shu. Tang ma ka shong ba ha ki nongthied te mo. Bun ki la duna te ki nongthied ki long te ki kwah. Ba ka don ki ki la sai. Mynta te ïa mynta shu dang duna ki long wan ïoh. Ba ki ïa. Don teng teng don ki sngi sngi te ban bha ïoh la die. Don ki sngi sngi pat ban duna ïoh. Ka long ka sngi sngi teng. Ka dor jong ki dohkha em. Namar ngi hangne ha state jong ngi ym don ngi te. Ki dohkha baroh poi na bar. Te lada ka kiew ka riat na Assam. Shane shane ngi wa hap kiew. Namar kitu kiba leit thied kim hap kheiñ bad tai kali kiba leit thied kitai jingmut jingcham. Kim hap commission, kim hap commission. Ta ka daw kim ngi hap kiew. Ngi lei ha ïoh ïoh long 10 20 kilo ka mut la ïa. Long ngim da bat than de ïa ka dei. Sngi ka kiew sngi ka hiar namar ka Assam ka long auction market de. Ka Assam teng teng ka kiew. Ka mut da wan shane ka kiew. Teng teng tang hadien shi sngi la la ban hiar. Ka long lockdown market teng. Ni dohkha te ba bun te ate ka dei ka Andhra. Hooid ka Andhra ka dei ka dohkha kaba ïa bam paidbah te. Katu te ka bun kali. Nga tharai ar lai kali. Te ni ki local te ngi kham duna ke. Te sa kawei ruh ki jait dohkha ba phylla te. Mynta ko ïoh ngi kham ïoh duna. Da la mih ka phylla. Siam rukom. Ngin sa ïoh ngi ke.